Kublaya pi baro mentah kasi 10 tarik Julai arjar apo ni ka NSUI ngala pelong ya kanek online campaign Speak Up India pan persya ajur ya ka rai jong ka UGC pan pelong ya ka examination na ka benta ki students jong ki colleges pat ki universities. Kumbang yo i mentah ba kanek ka klam COVID-19 kalak nang ki state ba hapo kari India jungi. Watla ka taru ka UGC kala rai penban ban pelong ya ka examination na ka benta ki students jong ki colleges pat ki universities. Rada ka UGC ka pelong ya ka examination ki students ki haban mi na ki wei ki jela sha ki wei pat ki jela na ki wei ki district sha ki wei pat ki district pan wan tho ki examination ki jong ki. Tekan je ayu king ya ki hadin habut ka UGC ka dei ban perkhat pha shuwa man shim ya kino kirai knang ba kim don ki jing ta ya ki students hadin habut. Ya ka baya dei bat ka institutional fee na ka benta ki students. Kumbang yo i menta ba lengba ka jing don jong ka ne ka klam COVID-19 shibun ki longin longsem ba kim yo lat shu ban let rei let ta ban let bela ban let kinong ban let kamai ka ji namar kata kim yo lat shu ban siu ya ka bai kelas na ka benta ki kun ki kiti te namar kata ki pat na ka sarkar pedeng bat kar sarkar jelar kumju ban shim kia halor ka ne ka mat knang ba ki students kim deshu ban siu ya ka bai kelas jongki hakum kine ki por ki ba ngidang mat ya kine ki jing e hakaba dei pat kane ka klam COVID-19 tangkane kublai shibun.